Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long U Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long U Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahrphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la her sha ki païam, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki païam, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ïa ki païam. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei, ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew bakyrsoi na ka jingwiah jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka dingmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynmang hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kynthup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingthngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batwi ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batwi na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batwi na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, mynta ngin sa shukor ïa ka ktien ka jong U Blei ba u kren ha ngi mynta ka nohphai sngi lyngba ka kitab Ki Power, ka lynnong kaba 4, dkhot 20 haduh 23. Ko khun, da phikir ïa ka ktien jong nga, da pynshahshkor ïa ki jingong ba nga ong. Wat leh kumba ym ïohi ïa ki, set khop ïa ki ha la ka dohnud. Naba ki long ka jingim ïa uba shem ïa ki, bad ka jingkoit jingkhiah ïa ka met jong u baroh kawei. To da sharai bha ïa la ka dohnud, naba ki long ka thlong um jingim ba kyrsoi ïa ka. Sa shisien, u U Jisu ha kane ka nohphai sngi, ko hynmen ko para, u pynkynmaw ïa nga ïa phi da kine ki ktien lyngba kane ka kitab Phawar. U ong ïa nga ïa phi ba ngi dei ban buh khop ïa ki jinghikai ka jong U Blei, ïa ki hukum ki jong U Blei, khnang ba kito ki jingbuh ki jong ngi, ki jingri kyndong jong ngi, ïa ki ktien ki jingong ki jong u, ki wanrah jingkyrkhu ha ngi iwei pa iwei. Namar ka jinghikai jong U Jisu, ka ktien kaba U Blei u la kren ha ngi, ka dei ka tyllong jong ka jingim jong ngi ki briew. Baroh ka jingim ka jong ngi ka dei ban shong nongrim ha ki hukum ki jong U Blei, bad kumjuh ruh ka jinghikai kaba U Jisu hi u la hikai ha ngi katba u dang im hangne sha pyrthei. Te kumta ko hynmen ko para, lada ma ngi kwah ban ïoh ïa kito ki jingeh, ki jingkyrkhu kiba U Jisu u wanrah ha ka pyrthei, ngi dei ban buh khop ne ri kyndong ïa kito ki hukum, ïa ki ktien kiba u la kren ha nga ha phi. Te kumta ngin pan ka bor na U Blei Trai Kynrad ba ngin ïoh kata ka bor ban ri kyndong ïa kito ki ktien, ïa ki hukum kaba U Blei u la ai ha ngi iwei pa iwei, khnang ba ka jingaiei, ka jingkyrkhu, ka jingdon ryngkat jong U Blei kan ïaisah bad ngi ha man ka sngi jong ka jingim ka jong ngi, ba ngi lah ban pyndem hok ïa la ka kamram kum ki khun Khristan ki jong u, ba ngin ïoh ïa kata ka bainong hapdeng. Sa shisien ngi wanrah ha khmat U Jisu ba dap da ka jingisynei, ba ïeng ha khmat jong ngi ïa ki jingeh, ki jingwit kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ko hynmen ko para. Nyngkong nyngkong sha beh ngi wanrah ïa lade ha khmat U Jisu, ba Jisu un ri un dai ngi na ki jingma ki jingmynsaw jong kane ka pyrthei, khamtam eh ki jingpynshoi jong u mynsiem bymman ba ïalam jngai ïa ngi na ka jingdon ka jong U Blei. Kumjuh ruh ngi wanrah ha khmat U Jisu ïa ki nongpop ha satlak ka pyrthei, kumba ngi la duwai ïa ka jingisynei Blei, ngi duwai kyrpang ïa na ka bynta ki nongpop ba kin khlad ba mut, ba kumjuh ruh ka jingisynei jong U Blei kan wan hiar halor jong ki iwei pa iwei. Sa shisien ngi buh ïa ki ha khmat U Jisu, ba U Jisu un isynei ïa ki, un sngap ïa ka jingduwai jong ngi, ba kin wan phai biang sha u, khnang ba ka jingsuk kan wan ha ka satlak pyrthei. Ngi buh ruh ha khmat U Jisu ïa kito ki ri ba don hapdeng ka jingïakulmar, hapdeng ka jingleh thma iwei ïa iwei. Ngi duwai kyrpang na ka bynta kito ki nongïalam jong kito ki ri, khnang ba ki lah ban wan lang ban ïakren na ka bynta ka jingsuk jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom ha kylleng ka mynsiem, ba Jisu un ai ki bad ka jingkhiah, un weng noh ïa kito ki jingeh ki jingwit kiba ki shem, kiba ïakynduh ha ka jingim ka jong ki. Namar ki jingpang ka jingshitom ki pynwit ïa ki ba kin long kita ki khun ba shisha jong U Blei. Te kumta ha kane ka nohphai sngi, ko hynmen ko para, ngi wan ha khmat U Jisu, ngi kyrpad ïa u ban weng noh ïa ki jingpang ki jingshitom jong ki briew baroh ha satlak ka pyrthei bad kumjuh ruh ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei kiba shim bynta ha kane ka jingduwai nohphai sngi. Te mynta ngin dem khrup ha khmat U Jisu, ngin pan ki jingaiei ki jingkyrkhu ki jong u, khnang shuwa ba ngin aiti ïa lade ha ka jingsumar jingkyrkhu jong u. Te kumta mynta ngin duwai ka jingduwai kaba u hi u la hikai ïa ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to palat ïa ngi na kaba sniew. Amen. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïa u Trai Jisu Khrist, junom junom. Amen.